Ni. Sngikha ba suk Friday. Tang ba kam dei te leh sngikha nga mynta sngi. Khublei ïa phi, ma nga u Melvin Mukhim na ka film Haling Khabneng. Nga kmen ban pyntip sha phi ba ngin wanrah biang sa shisien ïa ka film ha U Soso Tham Auditorium naduh ka 18 tarik haduh 31 tarik u bnai Jymmang. Ki por ki long 12 baje mynsngi, 2 baje mynsngi, 5 baje janmiet bad 7 baje da miet. Kyrmen ban ïakynduh biang ïa phi sa shisien. Ki khubor ka Batesi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Ha ka jingkhlong ïa ka met jong Bah Trophimus Khong Mawloh ha ka shnong Pynter, na ka liang ka ïing ka sem la wan mynsakhi da u kpa jong u Trophimus, kata u Bah Netbiwait Khongsdoh bad u hynmen arkmie u Bah Jason Khong Mawloh. La don lang ki riew paidbah na ka shnong Pynter kiba la wan peit kham bajih. Ka jingleh ïa ka postmortem hangto ha u lum jingtep mynta ka dang ïaid ban tip ïa ka daw ka jingïap jong Bah Trophimus Khong Mawloh, la ka dei ka jingïap na ka daw ka jingshah bom shah tied ha ki VDP kumba la kynnoh da u kpa, ne ka dei na ka daw ka jingbam ïit kumba la kam da ka kmie. Kumban shu pynkynmaw hangne, ha ka 7 tarik u Ïaïong 2026, ki VDP jong ka shnong Pynter ki la kem ïa u Bah Trophimus namar ki kam pynkulmar shnong bad la set ïa u ha pathok ha ïing dorbar. Hynrei ha ka step kaba bud, ka 8 tarik u Ïaïong 2026, u la khlad noh pynban. Bad ha ka sngi kaba bud, kata 9 tarik u Ïaïong 2026, la tep ïa ka met jong u ha u lum jingtep shnong jong ka shnong Pynter. Hynrei hadien shi bnai kane ka jingjia ka la paw pyrthei ha kaba u kpa jong Bah Trophimus, kata u Bah Netbiwait Khongsdoh, u la mudui da ka ejahar sha ki pulit ba u khun jong u u la ïap na ka jingshah bom shah tied ha u rangbah shnong ka Pynter bad kumjuh ruh ki VDP jong ka shnong. Ha katei ka por la saphriang ruh ka video kaba la ring ïa kaei kaba la jia hapoh ïing dorbar jong ka shnong Pynter. Bad ha ka video la ïohsngew ïa ka jingsawa ka jingbom jingtied ïa kaba u kpa u la ong ba ka dei ka jingbom kput ïa u khun jong u haduh ba un da ïap. Bad la wanrah sha ïing da kaba thep hapoh ka byrni ïa ka met. Katba na ka liang ka kmie ka Kong Dhena Khong Mawloh bad u hynmen arkmie kata u Bah Jason Khong Mawloh ki la ong ba ka jingïap kam dei na ka jingshah bom, hynrei u ïap ha ïing ha ka step kaba bud namar u bam ïa ka ïit. Bad ki la ong ka jingsawa kumba paw ha ka video kam dei ba ki VDP ki bom ïa u briew, hynrei ki bom pyntieng ha ka dewbilat namar ba u bat ïa ka ïit ha kti ban pynmynsaw ïa ki VDP. Baroh arliang, kata na ka liang u kpa bad na ka liang ka kmie, ki la pynksan ïa la ki jong ki nia jong ki. Ki bor jong ka aiñ ki la shim ïa ka ejahar ba la mudui da u kpa, ha kaba u SP ka East Khasi Hills u Bah Vivek Syiem u la ïathuh ba la suspend noh ïa ki VDP jong ka Pynter bad ki don ruh 11 ngut ki briew kiba don kti ban bom ïa u Bah Trophimus, hynrei ki la ïoh jamin lypa shuwa ba ki pulit kin kem. Ki bor jong ka aiñ ki ap mynta sa tang ïa ka kaiphod jong ka postmortem bad hadien kata kin sa leh ïa kaba donkam. Hei, ap, ruko. Shuwa ba phin shet da kajuh shi kajuh ka umphniang ba la pyndonkam, ap shuwa, namar kane ka ktah ïa ka koit ka khiah jong phi bad ka mariang ruh kumjuh. Da kaba shet da kane ka umphniang kan thaw bun jait ki jingpang. Hynrei phim dei pat ban theh sha nala ne ban thang pynduh noh. Hynrei mynta ka RUCO ne ka Repurpose Used Cooking Oil Scheme ka lah ban pynkylla ïa kane ka umphniang sha ka biodiesel. Te namar kata lyngba ka RUCO ka koit ka khiah bad ka mariang ruh kan ym ktah shuh. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in. Bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school, with friends, and a little bit of home. This is STEMS, our ride, our future.